paralok kiba peit ïa kane ka video, wan jingkyrshan ïa i Apa Nongkhlaw mo, ba khot sien kum i Puliaw. Wan jingkyrshan ïa kawei ka film Haban Tony, wan sa pynmih paidbah biang ha Bijou Cinema Hall Shillong. Te paralok sa peit ka video bad sa ai ka jingkyrshan ka jong phi mo paralok ha kata ka por bad ha kata ka tarik ban sa pynlait ïa ka. Te mynta paralok sa peit ka video bad phin sa sngewthuh kham bun shuh shuh mo paralok ïa ka jingkren jong i Puliaw. La kum tiew doh ma ba ju ïa sngewdon. Jingïeit jong ngi kan ong kan rang shadien. Khublei ïa phi baroh, nga dei i Aba Nongkhlaw, ba ju khot ruh i Puliaw. Ba i sa ka ei shu nga dei ban ong. Ha nga phi la biang lut na dong shadien. Te nga don hangne ban pyntip sha phi ki paidbah ba kawei ka film Khasi, kata ka dei Haban Tony. Ba la act da iwei i actor jong ngi iba la paw bha, ita i dei i Daniel Nongrum, ba ju khot ruh i Haban. Ba ïa kane ka film Haban Tony yn sa pyni paidbah biang sa shisien ha Bijou Cinema Hall, la 5 tarik haduh 10 tarik u August. Apa? Wan hangne jan jong nga. Kwah joy ba. Lem ma phi ko ba i ngam la. Saw ngut kumne me ïam. Kumne. Dih jam mynta ka sngi. Te kane ka dei ka lad bad ka kabu ksiar na ka bynta jong phi ki paidbah, khamtam ki bym pat dep ban ïohi, bad kumjuh ruh ïa kiba la ïohi, ba phin wan ban sakhi biang sa shisien ïa kane ka film. Trai, to sngap ïa ka jingduwai ka jong nga. Katba nga leh kaba semu ki long pynban da khongpong. Nga ngam dei lih briew sngi. Pat ngam sngew ei ei ruh ïa ka jingthap jong me ïa nga. Bad kum ka jingkyrshan ruh na ka bynta jong ngi ki para Khasi. La kum tiew doh ma ba ju ïa sngewdon. Jingïeit jong ngi kan ong kan rang shadien. Khublei shibun. Me tip, banu me kren. Bap ïa nga, ngam kham lah ban leh ei. Nga leh ïa me ma nga. Mynta mynta nga ïa phi libu. You bloody scum. Phim ngeit seh ka jingim jong nga, nga la rai ban aiti lut beit tang ha phi. Ma phi ba long jong nga. To sa haduh lut jong. Nga dei u nongshun jong me. U nongshun ïa ki nongpynïap briew kum me. Te te da dei hero shisha phi. Hei. Ma nga pat. Ma me me dei u zero. Rei ha phi nga rai ko ngan ïeit haduh ban jukut.